Por Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nak benta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Nongjeri Trade Welfare Association kabalang ka kenhun jong ki trash nong trajaka jaka thain Nongjeri haka arpo tere uyayong arja punreo kala pelong da ka general meeting haka snong Nongjeri haka bay day bat ka jingmi ki kenram bat ka jingbo mias thu jingmun hapadeng artli ki kenhun kata hapadeng ka Meghalaya Commercial Truck Owners Drivers Association bat ka Southwest Councils Truck Owners Drivers Association haka bakala don ru ka jinghangla yaki kali ban ket yoko nakat thain Nongjeri mentala kumbashi benai Upresiden jongan Nongjeri Trade Welfare Association uba Mandilos Nongbri haba keren sikila pathai kubor ulaong baka seng hadian kejingelang daka we kejingbuat kalarai ban pediang ya kajing peniat dau serial number hakbay day bat kajing kit yauko hakbay day bakani ulak kentu yakini ki artli ki kenhon ba kini sukno bat bakin aino yaki registration jongki kali jongki kenang baka association kan peniat no dau serial number ha kini kisngi ki pansawan ulaong ru balada don kinu ki bapen ken ya kajing penya dau serial number kombalong haki por baladap ya kajing kit clear tiban shimhi dau try kali unongnya pat ki try karkhana ila yo ban pelong ka general meeting jong ka Nongjeri area trade welfare action menta kasngi but da koi ka jingmut ngila rai ba ila menjur alor kani ka kam ba kit yaki cook nasyane ka dong ka thain ka jongi ba mi kicing kelumar ka ba ka Southwest Council Truck Owner Driver Association bat ka Meghalaya Truck Owner and Driver Association kila abu ya ka strike ba ki temban syu bangkit yo markuk jongi sini di nilarai ba kajing ya kelumar kajing ya terjemut apa dia kajongki kala ane aduk mentah bat dakwe kajemut nila rai kum ka Nongjeri area trade welfare association ba ngi pedeng ya kata ka serial number ba baru artliki association ka Southwest bat ka Meghalaya kideban aya ka serial yaki registration kali jongki hangi kenang bangin yo no ban penya ya kata ka serial da kata ka serial number ban kit ya umar kuk jongni sini ti ngakerpat ru ya baro artli ki asyon kiba don kajing affair jumut bakin wan kata kajing suk kajing baki la ban tre ban wan pala biang syakani kadong kathan kajongi bakin don kata kajing suk jumut bat ya menta kum ki trashnong trajaka ngila pedang baik ban penya ya kata ka serial number bat ya ki kali ki jongki ki deban phano ai kita ki registration ki jongki hangi na bungi yo no ban penya na du la shay la sisngi ban penya ya kata ka serial number but lada don kino ki ba pen keng kumba la de ha ki por ki ba la dep ki ba pen keng ki ba klemnya ya kata ka serial number te ka jingkit kli nyim shimshu ya ka jingkit kli ndre ka jingkit kli ka dei ban lai ba sha utrai jong kata ka kali bat nongnya la ne driver jong kata ka kali bat kita ki try factory ki badon sene lada ki yai la ya kata ka serial number ka bangi kum ki trash nong try jaka ki bangila bedang ya kata ka serial number te tangkane ngakarpat ya baru artli ki asyon ba kin phano i kali ki jongki ban wan kit no yo umar kup sene syaka than ka jongi eka serial number ba ka asyon hi nimla ban khang yaki asyon ki bapiar ki bawan bala sene yo lese don ki trash nong la saya sniru ki bang form ya ka asyon truck owner and driver asyon kum badon kini ki we ki asyon tilada kata ka asyon ru kapan ya kata ka bahak kini ki we ki asyon ki pan ya kata ka bahak ki kumutkan wanra ka singklumar tilada don kanno teliki asyon ru ki bawan ban bala syakani ka dong ka thain ka jongi ni pediang baik ya baro bat ki de ban ya ka kum kata ka serial number jing strike ka ba la pelong daka maktoda bat ka Southwest kala ane mentala janda penai te kala mi shisha ka jing jenjar yangi hang ne kamtam kikuk factory ki bedon sene kimla shu ban kimdon jaka shu wat ban bu ya ukuk kiba kila dak thang te mentala don hi kunta janda penai la janda shunai we have ensured that no construction will be allowed. And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. Lakot ikashnong nongi kwayo sngo bahan ikashnong de lakot kalayat
Dikila pen sngo hi na snong ki mat jong ki if they keep apprehensions jong ki don hi convey bet ya ki ka stan jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ya ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala ban wan kane kawai ka project bi ki don mentang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki bay yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kano ka commercial unit ka bawan hang ni ha ka jella kadon kata kendon ka ba 90% of non-managerial posts kan let shaki locals, 50% managerial posts ru kan let shaki local. Other than that, ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka ba phi amnot ngiru hang ni Shuaban take up yung project. Day ban shoot ho bakla. Habang yung warra yaki investment. Habang yung warra yaki bakum kini project. Net yang nga opi kabakaduk kajing mentoy. Kanlong yang ki kon samla. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.